Kajing wat ya kisi jor ki nong wan jongok kai perthai ki badai na ka jela Madhya Pradesh pat na ka nong ba Indore ki bala jar ngai na do ka arpulai tere jemang arja arpusan hagi thain sora kadang pateng wat hapadeng ulap ba lapsan bat kajing ja kini kisi kurem kala kenjo sya ka nyosngi hado ka lai phau tere jemang arja arpusan kini kisi kurem kidai ki badang sedap ya tho haka khatwai tere jemang arja arpusan uraja Raghuvanshi lai posnam karta bat ka lokjang u ka sonam kila jet ya ka Meghalaya kum ka jaka wan kai honeymoon namar ka jingdan jangkai ya ki jaka jengok kai ki kshat bat ka maryang ka baitanan kajing persyang banwat ya ki kala sedang na do kasngi ka bala lap ya ka skuti na jan ka Golden Pines dhaba hasorarem ka bagila shimwai na Kiting Road Shillong Henry kajing wat ya ki sijur ka bak sarkar jala ka penkhamti ha ka kanhon Pulit Search and Rescue Team SRT bat kajing yarap na ki nong song snong kamdai ka basok namar na kajing long ka jaka ka bariat batru kajing jur uslap bat kajing reban kilo Hado menta lala ban sakhi baya kani ka jingja na kalyang ka sarkar jala lingbau menteri rangba u Konrad K Sangmaru ula shimkhia bha bat ru ban pentep bola yo phone call na menteri rangba ka jala Madhya Pradesh ban ka office ka tanat kampo yeng kari India ki bala kentu ban penkloi ban wat ya kita ki shikurim Nolor kata lala ru ban sakhi ban na kalyang ka jala Madhya Pradesh lala ban yoi ya ka jingwan ki MP ka Rajya Sabha katau Sumer Singh Solanki na Indore bat u Shankar Lalwani ki balawan ban tiet ya ka jingkhang u Chief Secretary ka sarkar jala u ba DP Waklang IAS hakan no paisngi jonga arpu khandai tere u jemmang arja arpusan tangkat ta wat naka yeng kita kisi jorru kila 1 point sekani ka jala kabala wan hi da Vipin Raghuvanshi ubadai u hinman jong raja na kabenta ban wat yalau para jong u bat u hinman ka sonam u Govind ya ka jing shimbenta ka jala Madhya Pradesh halor ka jingja kini kisi jor kala pau bagi da pendon kamlot na barok kiliang namar wat kala dan ru ka jing Bthah ya ki Pulit katai ka jala bagi dei ban Ïatreilang bat ki Pulit Meghalaya Halor kani kabenta na kalyang ke Indore Police Lingba u Police Commissioner u Santosh Singh ulapan khamti hau DCP Crime Branch Rajesh Kumar Tripathi ban Ïatreilang bat ki Pulit Meghalaya Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya